pra ha kadeng wow kun si mo khu amen ku tra jisu tu pen sle engi do men si mo khu chome peng do bla ban shampang ban priang e ka tin ka chome ke gospel ke kum Markus nong ko jisu la le nang tha sa ka than Judea ba la jam e ka Jordan pai ba klai lum biang ye u ba la hi kai ye ki kum ro jule katu ke ningut ki Farisi ki lawan sha u ba ka tin chu ye u da ka beli da ka ba keli ayat hu ingi kabit ne em ya upriwan pelaj ya la ka tengah jisu la jawab da ka wei pat ka jingkeli Moses ula hukum ayu ya pi kila ong Moses usha ban tho ya ka kot ya pelaj ba ban pha no ya la ka tengah jisu la pai tin Moses ula tho ya ka ni ka hukum namar ba pilong ki ba ya do lot henrei na du ba sedang ka patai kembang ki syama ka jing tho ublei ula thau ki shinrang ba kan thai tina kani ka daw ubriu ni no ya la ukpa ba ya la ka kmi bon ya so ba la ka tengah bar ki ar ngut kini along ka wei kumta kimlong shu ar henrei ka wei ti ubriu mden punya khlat ya ka ba ublei ula punya so la Benda kila lek pai hapo yeng kisenran kila kini u chapang kani ga ula ong haki ubri wa pelai ila ka tengah ba usim tengah da ka wei pat ka kentai u klim ya ka tengah da jom ha ka ju berukom ka kentai ka ba pelai ila u tengah bar ka sim tengah da wei pat ubri ka klim kibriu kilawan ban ya lami ki khlung ki khna sha u jisu ba un kata ki nre ki senran kila ma ya ki haba u jisu la yu iya kani ula dom ba ula ong halaki senran cha u ki khna rit kinwan singa wat khang ye ki namar ka hima ublei ka de yakum kini jakan mau bha bajar ubam priang ye ka hima ublei kum khna rit unum yo rung haka nang ta ula krup ki khna halaki sangti ba ula kerku ye ki da ba bu ye laki ti halor suki karba u jisu dang mi ban le chinglet wei upri ula man mare ula dem kho sio khmat tu ba ula kali ya u kuno hi kai ba bha ngadei ban le ayu ban yo ya ka jing em bam jukun balai pi khot ya ba bha la kali u jisu amron ba bha la tham ublei mar wei pitip ye ki hukum wat peniyap wat kelim wat tu wat lam ler wat le klop burom bila ukpa ba ya la ka kmi konong hikai ta ubri ula ong nadu dak kena ngalaku mu yakini ki hukum baro jisu la pet ye yu ba ula ong satang ka wei pidang duna kilit dia baro kat ba pidan ba ya sam ki badok kum tha pin sa kan show spa amne nang ta ali tu buat yang haba uta ubri ula yu sngo ya kani ula thang yong ka khamat ba ula leit no dak jing sungsi namar ula long ubaru spa shibon Dia jisu la pet saudang ula ong halaki senran kanu kalong ka ba ki baru spa bandung ka hima ublai kisenran kelas ngo kendit ikini kintian ndrei jisu la ya ban ku khun junga kanu ka ba bandung ka hima ublai kham shibun ya baru spa bandung ka hima ublai ban ya ka ut ban mesut timba itliu ternya mari ong kumta kisenran kila ngo ngan ba ila kila ya kli para maki manote bala ban lajem Jisu la petliu yaki ba la jibab ubrio umla henrei ublei ula ha ublei ke baro kalong kabala ti Petrus la kem ketien hakmi nila no ke baro bang labot emi pa o Jisu la pai ketien ban nga ong api jar ba no ila ka yeng kasem ila ki men ki para senrang ne kentai ila ki kmi ne ukpa ila ki khun ni ki bri khndau na ka benta chonga bana benta ka gospel Unyo menta shispa sha ki yeng ki para senrang ba kentai ki kmi ki khun ki bri ba ki khandau lang ba ki jing sha ban ben ba dia ka jing em bam jukut ha ka partai ka ban sawan ki ban kong gen salong khadu ki ba khadu pat gen salong ni kong ki dang yale ki o Jerusalem Jisu la ya khman ki senran ki la dab la ka jing sno lungo ki ba pa pat ki bot na dien ber ki atien sa sisir Jisu la khat kerpang ki khat arngut ki senran ba ula kren sepang ki ban saja u ngin yale Jerusalem hangta ya ukun ubrio an sa IT no ha kirang ba lindo ba ki start an kin sa pen rem ya u ban yap ba kin sa IT ya u ha ki gentle kini kin rikhi ban ya u kin ban tiu ya u kin sempat ya u ba kin pen yap ya u hadin lai si un sami pat
ti u Jacob bot Yohanes ki khun usebedi kilawan sha u Jisu konong hikai kilaong ngikwa ba man le ai na honta jungi ti bikwa man le ayu la kili u Jisu kila jubab anda mi shong hakai khat jong ka hima jong me ngikwa ba man pen shong yangi uwai shaka kaman ber uwai shaka kadiang jong me Jisu la ong haki himtip ayu piapan phila mo bandi ka kuri ka ba ngadi bandi phila mo ban sha pan baptis takaju ka baptisma dakabangan sa sha pan baptis ngila kila jawab Jisu la ong haki nyuma pinsadi ka kuri ka ba manga ngandi bat sha pan baptis dakaju baptisma kumba sha manga Henry ban ai jaka ya pi shakamon ni shakadiang kamdei ka kam junga kade na ka banta kitu ya ki bala mang lupa haba ki wei pat ki shpomut ki senran kila yo smos pangkani kila ingkong yo Jacob pat yo kumta Jisu la khot lang ki baro baulao ma phi tip kumno ki tu ki badan ka bor sinshar hab den kiru bathai ki ban sngo la ka bor lor sungki bal ki bakrao bakri ki le trai kli alor sungki kani kamdei ban long kor komle hab den jongpi lada ulu ukwa ban long uhe udei ban long usakri ki wepat lada ulu ukwa ban long kri du udei ban sakri ya baro wat ukun ubri sem lawan ba andu sakri u ulawan ban sakri ban ai la ka jingem ban suspa ya ki babuan kilawan poi ha Jericho kan ba Jisu udani nang talang ba kisenran ba babuan uwei umat la ba kateng uba Timius ukun Timius ula shong pan krong harut lenti haba uloi osngo bari Jisu Nazaret ula sedang ban perta ko Jisu ukun uda bet to isin ayanga buon kilakin het ya u ba un sngap jar ndre ula nang kham perta jam penban ukun uda bet to isin ayanga Jisu ula sange ba ula pa khot yu te kila khot ya umat la wat khuslai kila ong yeng jat khot ipi ula bret bak ya la ka jan kop la yeng kansan ba ula wan sa Jisu phikwa bangan le ayu ya phi la kan li Jisu kunong hikai la jaba umat la ngakwa ban yo I ke Jisu la ong ka jinge chupi kalapun koi ya phi di markum tahi ula yo I ba ula bur ya Jisu ha kata kalenti ka gospel jung trai ka jinge ro ya me ku Chris ni I hang ne ka jing kali jung ki Pharisi shphang ka jing pelai tengah bar ka preng jong song kha song man Jisu ba tai sai ba ka mon jong uble na du basdang ka sandur jong uble na du basdang ka de ba ubriu ni no elaki mi ki pa nang tada unias no bala ka tengah berkini ki armut kini long ka we ba kani ka de ka wasirta ka jing em bat kani ka de ka preng jong ka song kha song man Shushu aka kitab jong Malaki nong ba al du ka ba khatsau du khat riu uble u om ba uble ulong sakhi ya jutang hapreng utunga berkatanga berka ega ba uble ukwa kadai tangki khun kikti baru uble ulong sakhi kemudian uble bapan skam uble ba yang sakhi ya kajingyate hapreng utunga berkatanga bakani kajingyate kamdai ka contract ka ba hadin ka tu ni ka pon ngin salat no lani ondala he ki khun ngin sayat la ka jong lani nang lai kundu chawai ngin ya no la ka jong lani nang abis penat syu ngala ban le no chawai pan em kani kadi ke jutang kejutang kabayate shi jing em omla ban lai lai tang da kejinyak wa Jisu kran shai bahai kani wong ba kadaw ba u Moses usha epi pelai tengah am kadai tang na maro pi e do not palan ndrei kata kam dei kasandur jong ublei na do basdang berkawai na kinong rem jong kasong khasong man kadeiru banyo ki khun ki ti kata kadai kasandur jong ublei kata bangi om procreation kasong khasong man kadai banyalam sa kajing priang ya kayen kasam kajing priang ya ki khun ki ti lada kasong kha jungi kajing ya tho jungi kamdon kajing ya ine lada kamdon kajing long kawe lada kamdon kajing ya ine haduk kabakun balada ngim tre ban priang ya ki khun ki ti kijing a jong ublei ha kajing ya tho lane ha kasong khasong man kata kamut don jing baklai ha kas ding ya tho jungi lane kasong khasong man jungi kamlong kat kum kasendur ka jong ublei ukwa manginyai ne hadu bakun ublei ukwa manginyai long kawai men pan mensiam bar ublei ukwa bangit priang yaki khun kikti ha kayeng kasem
kata kadai ka design lane kata kadai ka plan ka sandur jung play na ka benta ka long yu long sam na ka benta ka song khasuman ka perthai kala bani kai shibun ba da kumbui ban uksut pensoi shibun ba hakibai pada ikut kom ban pembaklai kini kejing sisya ndai uji su om kadau jung kejing chat kiing kesem kadau ba moses usya phian plai tengah kadai betang namar ba filong ki ba e donot kadau ba kejing chat kiing kesem ru kadai namar kejing e donot ni hap dan penrit nak benta kejing pha jung kiing kesem ni hap ban priang ya kejing ai ka ba uble la the se ha kejing ade junga ba katengah junga da ka ba ngipli la nak benta kejing em ke bansawan ki khun ki ti procreation jisu adin kan dia pada u kerkhui ki khna re hawa ki senran ki la khang ki khna re paman so jisu la mai ki bu ong sha ki khna re paman singa bu ong su so to kan mau ni lenda pi kala long kum di ki khna re dan pinu yo ban rung ka hima uble adin kata jisu wan we ubri ubaru spa ubar wan ban ong jisu kuno ki kai ka e bangade ban le ban do yo ka chi em bam jukun ni ubri baru spa ke bar khoi la biang lo na dong sedang bar haba wan sel jisu ban kli kan di kajing kli ro om dei number ba u e de play ban om ba nga kwa ban le ka mon ju play tak daw kuno ki kai to hi pun i se nga ka e ka mon ju play bang de ban le ngan persang ban le ngan e ma ta re em kajing kwa ju ka long be ban pentik na ba kalawe ju ka long ka basok ban pentik na ba kajing imam ju ko ju ka long ka basok kamot upar khat ya di om dei kajing e de play na tak daw ku jisu ru ujian ke tengi ki hukum ki benta juga hukum ki baya day bat kajing day para brio nomor uni brio dan kajing ye jo blay kajing le ju kalau betang am tendap ban ya hal ti ko biang kanang ba kalau wai jung kan long ka basuk kanang ba kalau wai ko jung kan long basuk usian ya ka bo la jong klam long kum khna ren bar ka ike jing kli bom kli om no yo jisu kono hikai ba ba jisu ju ba yu blay fi khot inga ba ba tang ublay ma roi ba ba hang ni jisu om dei ba kan ta de kajing long blay la jong re kwa ban og yo ni brio ba jisu yo i ling bai ka do no jung ba dan tang kajing par khat spang kajing dap jing biang ya la jong ba kwa ban ong hatu pi khot inga ba ba na ba fi kwa ban ya ro ya nga ne hatu pi yo i ya kajing long blay ha po junga dan ni pi itu ya kata kasantur ba manga nga de ublay ha long do long snap hatu pi khot blay ya nga ba ba na ba pi yo i kajing ai jong blay ha kajing em junga ya kajing long blay hanga ne pi kwa ban ya ro ya nga ba jisu ong ni ubrio pe i yo ni ubrio tin so blay khat ba foi ka ma ula pe i yo jisu pe ba ro bo ri we pe we da kajing i na ma ro kwa ba ni ran pha su bar ka i ga ong khile dia ba ro ka ba pidan ai ki ba dok ata ali bo ya nga ban bu di jisu ni ha ban di ni ha ban we ngi kini ka ngi ong tin pareng ka attachment teng teng ni ru yo le sing ni don ka attachment ba no kala ban dei ba ka spa ka pho kala ban dei ba ka kardan ba mangi yo ka burom ba mangi yo kala ban dei ru wat bat i me pa ka lok ni ki khun ki bala ban long ka attachment singi lada kini ki baro ki jing a jo play ki long kham koridor ban ya u play ka ba mot ngam long ki ba bet ban long ki sandra jong jisu ni ha ban duai barobor ba mangiru ni dupla ban bu ban bengi kani ka attachment lani ban namdon ka jinya sno tan bat ki eki jong kani ka perthai wat bat kan lok ne ba ki khur ki ti jungiru ba makiru ki wan hadin jong jisu ban long ki ba janai jisu om ali bot yanga ali bot yanga da ka bangi i no ya kani ki attachment jungi ngiru ni haban pusan ila jong ko man ka para be ka e ka barang khanglat yang nga ban long nong bo jong jisu yo don ka nu ko jing sno jong ha e ka attachment jong ban nur ne bar ka e jong ni ka perthai ka barang khanglat yang nga ban long sisya sendra jong jisu na ngi don kum kata ni pan ka jing na u jisu hi ba ma u ong na mata ubli ko long ka bamla handai na benta ubli ko long ka bala sudah ma u ai ni ka jing bagi duk la ban bengi kita berbangin ai ka do chingi pura sha jisu ukran spang ka jing yap ha khasin ka balai ukran spang ka jing yap ban yu i biang kuma ka chia ki benta wa khamat ni yu i ba ba jisu ukran spang ka jing yap kisenran pada hangnele armut ujaka bo yohanes ki wan ban a ban ong ku kenra ai nga ka jaka shikaman ba shakadiang ha ka hima ka jomi ka bomot ka jing perkhat chungki kamdai spang ka tu ka jing ong jong jisu mama u le jerusalem sha yap sha ban thiu sha le ben kum ta ter maki pada ki ong em ai nga ka jaka shikaman ba ai nga shaka jaka shikadiang
kani ka pen I ka jing fail lani ya kata ka jing bam kot jung ki senran ya kata ka jing kot jung Jisu ban long kum ki senran jung udah shisha da ka bor jung ki khamla ban sung thu ki khamla ban shampang nak ta ka da Jisu u hikai ki namar kani ka wan ra lo ka jing apa ya pedeng ki para senran ki wei ba shongot ki ba ki osngo ki shrai kini ki arngot ba Jisu om hap deng ki perthai utu badon ka bor pun pa la ka jong ka bor kata ka di ka baca ka perthai utu ba krau pun pa la ka jong ka jing krau ba ki wei ki win cha kri u bang hnrei hap deng jong pi ki nong buat jonga ukwa bandong ba kri do de cha kri baro ukwa bandong ba ningkom de ban cha kri ya baro uta balong ba krau do de uta ba cha kri ya baro ba kenya de ba khadu ba cha kri baro berkani nong ba shifau ka pasapusan Jisu om wat ma uru wat ukun ubri ulawan ba enduk syakri ya u em ndai ulawan ban syakri ban aya kajing em ban sius pa ya ki babon kani kadai ka attitude jong usenran jong Jisu kani kadai ka attitude jong kajing long senran Jisu discipleship ban bod yo Jisu hakani kalenti bam kani ka bangi om kiti pareng servantile leadership kamot kajing long nong yalam da ka ba syakri ya ki wei ban kani de ban long ka attitude jongi wei pe wei ko ba ong biang sa sisien ha ka si u syaki Filipi kala nong ka ba a de pi puli ka trend spang kani ka jing long jong Jisu mentangi iki sanran ki feel ban sung thu henry wei bade ubrio ba syong harut lenti Bartimeus ba matla aba wi osmo spang Jisu parta ko Jisu ko kun udah beto isin ainga wala de kibri ko sange tre ban sange uparta ba ba Jisu la khot ya u ulong ko kenran akwa ban yu hadin kata ulah yu ba khat pasan po ar ba khat du jong kene benta jong ka jingya dan ti jong Jisu na do ko nong ba pra do ba artinyau hadu kene nong ba sipo do pasan po ar sya ba undu Jerusalem kani ka benta jong kajing ya lenti jong kajing long senran jong Jisu ni Bartimeus onda ulayo hang tahi o khamle chlaye hendrai ula bud ya Jisu ha kata kalenti banrung sa Jerusalem man sya sidom man sya ya ban lipa kata kadai kajing long senran kamdai bang no ya Jisu hendrai kajing long senran kadai bang bud ya Jisu ha kalenti jong Shalom Calvary kajing len la de kajing IT la de nak minta Jisu benda minta kiwei ada ngidon kino ki attachment ni haban bengi kita baro ban yan sa nar pnai kita baro ban bud ya Jisu bangin long sisha kisan ran jong Jisu ani ro ya Jisu Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi hau kun jong mi Jisu Christ men jungi ba kading jo kajing ai wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khut kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen berakar ku nak minta kajing wan ka hima jome to ai ba kajing ai jome kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bat ya kajing tha baro ah kajing kemil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sya satla ka pertai chami ublei jungi ubala kerku junam kan long ka buram bar kajing ro si junam amen kudono utam Jisu tesin ai kemariang rap jungi Kristan tu doai na minta jungi